Congratulations, Tasisin. Nang ilam jong party kibin ya don bentalang pat ngi hakani ka jing yak nanti kamlong marwai ngi jo kamlong marwai party ka don da senda kinang ilam jong party pat rengkap ke depan ba mo jong ni ka dui ka ba it ka jong ni wanai ka jing tersan pat asan dat play wan pat scam ya ka jing yak nanti jong ni mo bersyukur ayo dek Congratulations, Tasisin. Dang ban long kun swen halaka jong kari balai ngindam khosi hagi mender shisngi long shurba arden yaki klau barben dei satang happy ngidam kacing kermen Ngan ka laway trong ka chạch bên riêu lao kinh tăng